lang na ka liang jong nga MLA jong ka Nongpoh constituency, Bah Charles Marngar, u dei MLA na poh Mawhati constituency, Bah Kyrmen Uriah, u dei uwei na ki alumni jong ka Ri Bhoi College, ka college kaba i Ma Heh i la seng naduh ba sdang. Ngi don ban pynsngew ïa ki para nongshong shnong kiba ïeit hapoh ka them Ri Bhoi, bad kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency. Ngi la ïoh ka jingpynsngew na ki katto katne ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla ruh ha kaba ïadei bad kane ka bynta, ka jingpynsngew ka jong ki ïa ka jingsngewlem ka jong ki halor ka jingkhlad noh ka jong i Ma Heh Doctor D D Lapang mynne ka miet. Ka don ruh ka jingpyrshang ban pynsngew na ka liang jong ki nongshong shnong ha kaba ki kwah ban ïadon bynta lang na ka bynta ban ïasngewlem, ban ïohi markhmat ïa ka met ka jong i Ma Heh. Te ki don shibun ki nongshong shnong ki jong ngi kiba na ki shnong kiba kham kyndong, kiba kham jngai ka lynti ïaid, kiba la shitom ïa ki ban kin poi ha Shillong. Te namar kata, halor kane ka bynta, nga don ka jingpynbeit bad ka ïing ka sem ka jong i Ma Heh lem bad kine ki rangbah na ka bynta ba ngin pynlong ïa ka condolence prayer meeting hapoh Ri Bhoi College lashai mynstep ha ka por 9 baje mynstep, ha katu ka jaka kaba la don lypa mot dur jong i Ma Heh Doctor D D Lapang, kaba don hapoh ka campus lane ka compound jong ka Ri Bhoi College. Bad ngi kyrpad ïa ki para nongshong shnong kiba ïeit, bad ngi pan map ruh ba kum ka ïing ka sem ba ki la bthah ïa ngi ba kim lah ban wanrah ïa ka met ka jong i Ma Heh sha Nongpoh. Kiba bun ki kwah ba kin ïoh ban peit khadduh ïa i hangthie, ki bym lah ban wan hangne. Hynrei na ka daw jong ka jingbym lah kiar, kumjuh ruh ka jingla nang noh ka rta jong i nia ruh, ngi hap ban pyrkhat ba in hap ban leit lang, kam long pynsuk. Bad ha kajuh ka por ba ïa ka met kaba sah jong i Ma Heh ruh yn tep hangne ha Shillong hapoh lum jingtep jong ka Balang Presbyterian Jail. Te dei na kata ka daw ngi sngew ban pan map ïa ki para nongshong shnong, khamtam kiba ïeit kiba thoiñ, kiba burom ïa i Ma Heh na ka them Ri Bhoi baroh kawei, na ka jylla hi ruh kumjuh. Ha kaba ngi kyrpad lada lait ïa ka por ban ïadon bynta lang lashai mynstep, ka jaka kum ngi la ong hapoh Ri Bhoi College ha ka por 9 baje mynstep, kaba mut ka dei ka 14 tarik jong u lyiewbnai September 2025. Te kumba la bthah da ka ïing ka sem, ngi sngew ban pynsngew ïa kane, bad ngi appeal, ngi kyrpad ruh ïa ki nongshong shnong kiba lah ban ïa poi lang ha kane ka prayer condolence meeting ha Ri Bhoi College ha ka por 9 baje mynstep, ban ïa pyllait por khnang khnang ban wan shai. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.